Na ka jingwelding pluk ka steel plan ha Chhattisgarh chongs air ki babun ha ka nega jaka tongin dia sengap igi khobor ki bakam banya. Kublai pi baro ngi prang sobai pi sha ka nega khobor jungi lengba ka nega channel jungi kana kitiar. Henin ka sengi ka aru pratri ubnai no pra ka Bhilai steel plan ka badan ha Bhilai Chhattisgarh India kala pluk da ka ding bada ka jingraham jong ka ding kala penting pens area ki babun ki nong tray ki badan ha ka tei ka jaka. Layo jing tip bala pluk da kading hakapor pedang le welding syapok ka gas pipeline jong ka BSPS RMP2 hadin belayo i ya ka jing pluk ding para ki bru ki padan ha ka tege jaka kala Penstead pat kila khot karki ia kinong pelip ding ha ka tege jaka pat kumbalai south li ki trok pelip ding kila poi ha ka tege jaka bantem ya ka jing kelang jong ka ding ka basarkai kinong pelip ding kila syam jenjar shibun ban pelip ya ka ding namar ka jinglik saka penyang ka pela penreham susu ya ka ding. Layo jing tip baka jing tray welding bala pelong ya kadaw penpluk ding ha Bhilai steel plan. Henry don bok ha kanega jing jia om syam ladon kino ki jing jia ki basongsi lane ki jing minsau. Naga benta ki weipat ki khobor sopa pada subscribe ya kanega channel ka jongi papinyo ro kam kloi naga benta ki weipat ki khobor. Play sibun kuplay pi parot.